ya ka jingle jongki Kayeng Bishar Supreme Court kala kentaj ike jingkat pat jangka State Bank of India ban penjelan ya kapor bat la Bthah bakan Pynbiang ike Jingtip ke Bniah jangka Electoral bonds sya ka Election Commission haswa ban kut kapor terekam la syai kesni Kamiet Bishar ka ba kentop ya sangut kinong Bishar balalam khamat da Chief Justice u DY Chandrachud Kala Bthah ya ke Election Commission ban batai tikena ya ke Jingtip Bniah ba la ai da ka bank ha ka website jangka haswa ka san baji ha ka khat san trik mentau benai ka SBI kala lej hajar syak yeng Bishar ka ba hakli do na ka benta ka jing pencelan ban ai lat ya ka ban pen pha ya ke Jingtip Bniah haswa ka lai pho tarik ujeliu ka Supreme Court ha ka khat san tarik urempang kala weng ya ka Electoral bonds scheme bat kala Bthah ya ka Election Commission ban Pynbiang ya ke Jingtip Bniah Jong ka donation public haswa khat lai tarik ulber Kaplim Oppenheimer